Kublai pi baro syakatup kubor jengi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakong san menta kesengi kilong. Penlong seminar penek mariang nehu. Pak tes ke FKGGP ya ke umdi hanong ba Shillong. Hiar ke kong Santa Mary Shajawai bantip ya ki kampen roy ya ki kentai. Bat lum jing yalang udisi nong son ya ki nong yalam shnong bat hima. Bat mentangin pa syaki kubor bakam benya. Ban penkre na kebenta ke jingyalang ba jong ke kenhon G20 jong kiri ke perthai ha ke ba ke India ke bat ye ke syuki presiden ke banlong hanong bat New Delhi ha ke kendai bat chpautrik unailur ke Akashvani All India Radio Shillong ke lepelong ye ke seminar haskul ba North Eastern Hill University halor ke pang kawai ke perthai kawai ke yinggesem bat kawai ke lawai kelong ke jingtemu ba ke India ke wanra ha ke san perkhat ha ke kenhon G20 Ya kini ke seminar lapli do Dr. BDR Tiwari, Sekretari Jong Lat ke Jela, ha ke bau lakhot iki samla pule, bat ya barok ke belawan syakani ke seminar, ban penlet jingmut halor ke te ke pang. Ulo ongru baka jing shimti jong ke India ya ke syuki presiden jong ke kenhon G20, ha kini ke snem, kala syat palang syaki wei pat kiri ya ke jinglong jong ke jat benriu kari India. Kinong kren ha kini ke seminar kila kedau hala ke jong ke pang jing start ban penne ya kamariang ke balapen i ya kidak kishin jing kela bat kelawe kan long de kumwei pat kemba kalong ha kispa bat ki post nem balala ke jing shit jing kriat uslap kal air karep karyang bat kapang gajha kila pen i kidak jing kela nang ni syakmat Kamariang kumba kalong menta, kadron kam yegi kiti jingirap na uway pa uway ubriw, ubasyong basa hang niya sla perthai, banri ban sumar, bat ban tingkay ban yadaya ka. Hadin kajing ujor na kipat ba ka sor Shillong, ba kadron kajing artatin, bandi ya ka kibalawan supply siya ying jongki, kinong yalam bat kidukot jang ke FKGGP sengkemi haka arpo artarik nailar, kila pelong da kajing litlum nuksa na kitop bala pelang hakidong jang ka sor Shillong. Lalum nuksa nagisan pautli kitop ki badon hakaling kidong jong kani kanong ba. Habakren syuk kinong patay kubor, u President kaseng u badan di kongsit uloong ba kajing shimi ki sample, kaday namar kajing ut jing nam jong kipat ba kantam kajing bam sngaw shingan kipat ba bandi ki bawan poy siya ki ying kisem jong kipat ba ha Shillong. Ulay tuhuru bakilalum ikinuksa lani ki sample arbilor na kaway katop. Bantip ya kajing don ki kanyang jingpang lani ki bakteria, bat kajing don jeng kinar, kisarang, bat kinyut kinyer. Kini ki bakteria, bat kinar, ki heavy metal, ki bu jing masipon ya kakot kakia jeng ki patba hadin bun snem. Uba dan di uloong bakani kajing persyang jong kaseng, kadai kasin baningkong banyada ya kajing kot jeng kia jeng ki pat nyong syong shnong, ban penrem ni kenok ya no. Ya kini kinuksa ni ki sample enlit pak test haki laboratory jang ki tanat ke bapet ya ke food safety. Uloong bakin yo ik result hadin kat tukan ni sengi. Ti kalau de halor ke jing yo jing ujuang naki nong so snong po kanika sasulong ke jongi. Wapun bagila fun singi kum kaseng kala pentip ba sawa se tempet lem balai bun sin higi kali ba supply sikilong yang nong sam kong kilong ki atatian ba kalong fit nambang fit yaki bakin di de halor kata ba ngi nakale kaseng la syong leng ba ka staff committee ke jongi ting long ba nam ta kabit kabyang jo ba pai ba nong sosnong te kadi kam nam jongi kaseng hi ba mo ngin shim yaki ki sampel naki snong ba pera ya ka bangin manra hanya pokani ka food and safety department laboratory ke badan ni bahkan tes lam ini ki ke bangi nakale kaseng ngila lum ling ba ki snong ba pera jani ka sosalong ba ngin manra ni ban tes ba ki long yang ki ki ba balong fit na balong sieve ki pa ba no snong ba kindi de hlo kata kanong rim ya ka bangi nakale kaseng ni sashim ya ni senjam hakani singi pamanta bat ya kapa ni kolek ikini ki sampel ini ki omru kalau hak ki atli bitor we bitor bari nam tawan kolek nam ta ka kidan am bakteria hak ki ba poi ba supply ki snong ki thau bat skawi ru au bitor plastik bat kalau au bitor pa bari man pet nam ta ki heavy metals bat ik iron contents ki baru ni ko tinggal le hi kat kom kajing ka guidelines kapa deban le ka testing di bung shu let ban shu tong lemu ne ban shu let lemu rek daya kum ka guidelines ya badi peleng ya kini ban test kumba umdi
Di kumba kalong menta kalong ba nakale ka seng ni skwa ban shimi ni ka ban ai ni khubor seki nong so seki pat ba nong so nong jongi bangi shimi ni ka sinjam amni bang kwa ban kan tho shimet ini no mar bali yu dangi ngla shim gi jing khen kitan ki sparkly kita mo ki bana so solong ki ba supply seki longi ba per dan rai menta ni nakale ka seng nimla banong ma season shim ya kita borok haju kapor ring la shu shim la shu jiet men shu krana tangam basan po di sno te namar ba kum kalong menta men shu ai ka wi nuksa ya ko umba di bari po molai ni khamla men shim khat ya borok tu top umot po molai ring jiet tang ka wi ka jaka pakai tes rai lada sibuk menta lada ka report kalong negatif ne positif lu ngimde bangila manong ba borok komba ma poy mulai ka di basnio na bangina sedang ni jitas dari ngit scam ba ya kadi ka testing ka kata ka jingmi lada kadi ka balong ka babha ne ka basnio ru re na kali ka seng kam ni bang ka ban kentho ye no ki nong snong ne namar ba ka jing dan mata kani hi kadi no PhD department municipal bat ki local tank mo ya ka bahap sampai ka snong jeng pe jogi dar ba snong hari ke mga kwa kan pensah ni kalau ba ni hina kala ngastan ni shimi ni senjam khnang bo pai ba nong so jongi untip ya jing sisa bakane ko ko ba poi sikilong ye jongki kadi sana em kata ka ba bet ka ba biang yaki ba kendi namar ko makal manta kibun kilong yeng ki ba duna mo kata ka yo ko kot ka jongki te omde kum kilong yeng ki ba bet ba biang pat kilaban bu ita ki filter ki ba remdor namta ban yo ko umbam umdi jongki hiye tengi ngi shim ya kan ni khamtam ye ki long yeng long sam ki jinjar mo ya ka ba ki dum la ban thit ta ki filter ko ma thit ki long yeng ki ba bet ba biang de na ta ka daw te kan ni de ta ka jing sedang ba la dang yo ka report ya ka ba nakaliang jong i head of the food and safety laboratory yang ba kan chimpor khat sa khat san si ba kin ai ta ka report tengi ngin sepet ya ta ka report kalong ko no la ta ka de ka report ka ba ba ka kalong khoj ka ba nam ta ki pai ba no sno mandi kata hi ka report kan mi ka bangin sa pai ba ka sa ai lek ba ka la pathai bon media le la kadam gi dunaru ngin sa benahi ling ba jong ki la pathai khwon bat ngin sa kren sarkar ba kumlo ba de ban penbit penbiang memang im ka generation ka pemerintahan la ta kadam gi duna la ta nakale ka sarkar tang ta ka umbam umdi ka ba khoi ban pen poi sikilong yeng kimla te kalong le ra nyang kum ke jai ben rian kum ke jala hiru boro koi bunsin hi kini ki issue hi kalau pakai sarkar ka jusim khia ne take up tang dala dot yok ta pressure kum nangi kum ki NGOs here ka syukut no tang support pan beli ka kot no tang support mot naki hi kam dan ni me kam dan kata ka political will dina ta kadao kalau ba kin take up ki issues tang dala dan ka pressure ni ki NGOs bakses bagi pai ba ru kila ai jing kersan ba ka sarkar di ban le ni ka sarkar ka sa mo ka sa thung te committee bo phero phe hari ka syukut na kam tu ma bliu ji to so ru ko ma ka krem yang phi ba kam na ka political will de na ta ka da ni so ko ba ni ka jaka ka ba kyas de o ke de to ba sarkar kan kyas de o ko ba ai da sarkar ni hanu ba to thai jong da ka ji sanya ko yo report ko ki kani ki department khoi ka ha ba ji ki jo ka health department ru re ka i ka department ka ba kalong independent kadang ke jing yo jing itho nak sarkar India mo nomor ba ka food and safety laboratory department kadang malaki jelak hapok kari India tingi ngit scam bat isania hi makanya ke department hi kan le ke kamram kum de ban le amde ban kata ka political pressure ne ban kan kata ita mangit scam ba ngatrai imat ka sarkaru kariban smotu ke bangile din tai jingba bat ki pai ba no sosong ru khamtam kinong kit kam snong ni kitai namar gan syukran lupa kala bandar ge jing tho yang kaseng bali pimpen pana pai ba shawan le kani tedangi pana pai ba kanam nan jingu chu ta surprise random collection jongi kini ki namar mo dagi ong lupa pana pai ba stiau ta ko kila pun khu itu kita ngin kitai tu dei ke ka bangile kalau ma om di ban su tho bakla kaseng gale namanta ka bit ka biang jong pai ba selensa ba pai ba udi benyo ka hok ka jong u halor ko mam di kadi katai re dan barang mengikut kan kandang lada ngilam bagi dan kisnong ke bagi report ke sami hata snong kan kadang kita jingduna nya tai ngakwa betu kisnong nyemilang mangi nya trelang namta kabit ke biang jupai ba nong snong jogi tu kisnong ba pero
Kakong Santa Mary Sheila, Chairman ka Meglaya Assembly Committee, halor kapang bankin tiwi ki kinthei ringkat bagi dekat kini ka kinhon, bakintup ikilai ngut ki MLA, ba Adalbert Nongrum, ba Matthew Beyond Star Kurba, bat Kamiani Di Shira, kilalit Jawai banwat jingtip ye ki Kampen Roy, bat lat yada na kabenta ki kinthei, ha West Janta Hills District. Ya kini ka jingyalang lapelong ha Conference Hall, Soil and Water Conservation meet mintidu. Kirikot jang kini ke committee kila sengap bahai ke jing batai bat iki report bala ai di Nong Sanchar district halor ki Kampen Roy ki kinthai kilat ai jing yada bat iki scheme bak sarkar India bak sarkar jela kala mangkerpang nak benta ki kinthai ha kini ke district. Ki officer rang ba na West Janta Hills ki bala shiminta ha kini ke jingyalang kilong uba BS Solia DC bat uba C Sirti SP. This point in time, if the very outset, I would like to Kibor Sanchar ka West Khasi Hills kilalumi ki jingelang jong ki sordar bat kibor hima banwan ra ek shong suk shong shingan ha ki shnong ha shilinter ki thain kaput jong ka West Khasi Hills district. Hakini ke jingelang lapoi kinong kit kam ni kisan pulai tili kisnong bat kinong Sanchar na hima nong minsaw balay lam do pa im plowels im. Lay tay sani bha halor ke jingdon kam bandon ka supasan habaro kisnong kithaw kithain kaput shwabe ki bor sarkar Meglaya bat Assam kin pinbet yo put usam habdeng ki barjala. Kini ke jingelang kalalong ha Conference Hall Deputy Commissioner Office. Uba HK Thaba Additional Deputy Commissioner ula peniyat yaka kum chairman. Hadin balawai ke jingelang uba Serbilin Lingdo Executive Secretary ke Hima Nongmensaw ulaong bakate ke jingelang kadai tangkum shibenta banya kren sani bha ye ki jaka puta batban pet ban bishar sani ye ki briu ki basyang ha ki tekishnong shwaba ke Regional Committee on Border Dispute kan hiarsha Assam. Shushu ulaong ru baladep banya kren na kabenta banwat banya ye ki skim bapher ki bala pentre da ka sarkar Meglaya ha ka tekathan knang bakan ye tingko bat kishnong ha Assam. To ka jingkhot na kaliang jong DC hagan ka singi ya ki sorar sinong baro ki bahap hapo jong kalang tu sektor kade halor ka nongrem jong kajing ekren ya kakam put kam sam bat khamtam haswa ba na kaliang ka sarkar kan ya che khamat bat pan chim ya karai bat pan yo banya kren bat ki bor sarkar juk Assam ka khot yangi hang ne na kan ta ban yo banya fliu jung mut ban ya keren ban ya pej benya ya ki jingdon kam ha ka wede bat kate ka kam tingila ya syong hane bat ki ege bangila pen kret na kaliang jongi rengkat na kaliang ka sarkar dengan baka district administration nila ya hun manta kasngi bat ingaj ba na kaliang jong ka pen kret na kaliang sarkar klayaru kan ya baik kumba kila ya pen iya kan kasngi nangta nagaliang jong ka office jong DC ka padru ya ki sorar sinong kinong ilam sinong bakin ajing tip hagwedi bat ki scheme ki bade hagwedi bat ka development na ka sarkar Meglaya tinagaling sordar kila sim dengan bentaban ban pha ya ka jing tip sya ka district administration ikini scheme bangila yo maka sarkar Meglaya sinem to adap hadu mentah tangki ki jaka la pen i ki jaka ki kita ki bangi ki traisnong idon tingla yahun ya kita i baro kumba na kalian ka sarkar kala pen kre Kinong yalam ke FKJGP Maulang Su Unit bakentup uba Serpaili Kharrit President bat uba Orestar Well Linkoy Secretary kilalit yakendo ya u Executive Engineer MEPDCL Nongstan badon uway upos electric ha Maulang Su ubala no akendo bat ubala bo ikijing embryo bat jong kijing rijing dop ha kijing ma ka bakra u Executive Engineer ulapen pau kijing sngongu ya kijing pet ngor jong kini kinong yalam kiseng bahalang ulak-ular ban bujeli nok mardor ya uta upos elektrik tang syurang ka bening. sekarang wang cilon Đây phụ án chỉ
Lakcan halor sik tang kendai fu arnsi. Kalau pernah jerit dia pernah lagi. Lak par pelat kendau. One leg is one berkat is one di kos one itu engineer ini di kos electric light ini angke mau su berkila kurti artili di kos nah sedang dan no asendau tak up cuma wat lagi drill lagi merak undang untuk hijau wat dasar bener saya simpan nak dikatakan artili di kos ini jadi nanti aku mau su internet saya senang mau su but ndala arang kapleng sih kalau kelar ban uca ban bu upoi kos tidak boleh Kehnyo Trap National Council haka arpo artrik nailar arjar arpulai kelalit yakendu yo Director General of Police LR Bishnoi bat mula kentu ban pentikna halor kejing syong suk syong san ki pat bat nong syong shnong kejela ki basyong hagi thain kaput ki bahap kejing ya penbet put bat ke sarkar asam haba krench kelak pathai khobor Presiden ke HYC uba Robert Karjarin ulai thu bakajing ya kendu jong keseng yu DGP kedai halor kejing berngem jong kawi keseng bahalang nakarbi anglong ya ki pai ba nong syong shnong kejela ki basyong ha kishnong kaput balada ki kwa banlong ki nong syong shnong sya kejela meglaya ha kini kejing ya penbet put kan saja ke huri-hura kumbaja Manipur Arjelat kabangi layo ban submit iki jingthok jongi pat akan ni ka jingthok ba jongi la ya keren halor lai teli kemat ke ban kong kabangi la ya keren kolong ha kabadi bat ka syongsuk syongsngan jongki bru jongi ha po border area kumba pitip kolong ba ka ki arteli ki sarkar jalam ta ka ngkhlia ba sam ki don hapdeng jong ka jinga penbit put bat hak ni ka jing ya penbit put ki don kat to kat ni ki mat la ni kita ki principle ya ki ba ki la ya shim da arteli ki jala ban baniat syahmat hak ni ka jing penbit put bat kawai na ki mat ki ba ki la shim kolong ba kin sngap ya ka mon like lut ki jong poj ba la ni kata ka people wills mo kabomut ba kini ki nong song shnong ki mon ban le sakano ko jala ti ka hot ki don ko ki principle ri ka wei na kini principle ka di ka ni ka people's will ti kumba POE ha kini ki sngi kalong ba kaladon ka jingkeren jong ka wei na ki seng bahalang na po karbi ka boong ba lada dei ba ki sinong khasi penar ki jongi lani kino ki sinong ki badan hapo border area ki rai ban le chapo ki rai ban le chapo makhlia kala ban mi ka jingya kenrum kenram kumbajiah Manipur tikani kalong ke ba naklia ka seng ni namla ban pediang kalong ka statement ya ka ba ngihap ban pendrem ya kan statement no beli dan ni ka statement kala along ka ba ki berngem ya ki breu ban syong jubor asam kani ka jing persyang ka desperate attempt jong kini ki kan hun ya ka ban penbor ya ki breu ban ne jubor ha asam la ne ban rai ban don ha asam ban ya kum kani dah nakaliang jong persen dalili em nyom nom la ban pedeng ki kum ta nakaliang persen ni la dawana u DG jong ka mekhlia ba udi ban sim kia ban pentikena ba kan don ka jing yada ya ki breu ki jongi ki basa bodor area now beli klem ngajing yada bukura kini ki breu ki la ban sya berngem ki la ban sya penting da kumni da kumtai bat nginum tip ke ba kin rai ha kasni ba ki rejang kom ki rai ki kumta ngila impress ya u DG ba udi ban sim kia ban pentikena ba kan don ka songsuk songsngan ha bodor area kanom dei ban don kanu ka kanhun ka ban berngem bersit ka ban penbor ya ki breu ki jongi bat ni kwa ba ki breu ki jongi kin jet da kamon lai lut ti haju ko poru ngila jumut ba khnang ba kata ka songsuk sngan ha border area kanwan deban pentrikam no purai ki nolor kata ya kini ki assisting BOP but OP jadi ban penkhlan ya ki
But de ban penbiang ru ya ki tiar kita kumi kali bat ki jing don kam hakaba wan ra ya ne song su persengan. Naka liang jong u diji ula ya thu yang ya ka jing duna jong ki bor kulit. Na beli ka ki babon kini ki new recruitment ru mata ki padat ya ka training hari ula ong ba un sesim kia ya ka ban penbiang ya kini ki bor kulit na beli makiru kim kwa chu bakan mi ka kendrum kendram hapo di border area. Kumba pietip kolong ba kami khlia ka don la hajong ka Directorate of Infiltration. Kajing temu jong kan ni ka Directorate of Infiltration kolong ban yada ya kajing rum pertlep jong ki poiwir na ki bar jala bat kunju na ki bar jong dari India. Beling ong ki bar jala na beli ki bud ki poiwir bari ki penon kam ye ki jala kum ka sam ban prungkli syaka jalan dia. Ti nakapor sakapor ni yo iba ki poiwir ki poi ha ki sinong pitau da ki boss da ki trok da ki kali na kaliang jong seng ni hab ban suya be thong ki na kawai ki por sa ki por dang hai kini ki singiru ki ki unit ki satkil ki jongi ya ban bat ki ndala bat ki da la pan ki kot ki slakim don apa deng jong kiru ki bala bala hai ki caka bala ki boker roker dala le pan tang kot ban pensya ba ki ding inong India ro kim dan ti ka la pen sungsi yang ini no beli kabangila don ni ta ka Directorate of Infiltration ni kwa ba kin trikam ti hakabri ba kani ula pentip yang ni ba hoj kumba kalong menta nak liang jong ka police department kida don kumba khat khandai teli ki infiltration check git hakaleng jong ka mekhlia but ki ula pen pau ba kam degi ba ka degi jing sha ba ka don ka jing duna ha ki staff shortage of staff ha liang bat ka man power ban penbit penbiang ya kani ti ula ong hangi ba unsa revisit ya ka ne ka kam bat u kwa ya ban pentikna ba kat bala kini ki poiwir kinom yo la than ban rung ha ka jala ka jung ulai thuru yang ni statistik bah kini ki pot kala don ka pushback kala don ka arrest bat kala don ru ka prosecution ki bobon ki Bangladeshi national ki bala rumtu ha ka jala ka jung ka benta ka ba khadu du ba nilai ya keren pada flu jumut bodu diji kalong ba kumba POE menta ka jingpoi jong ki drug support mekhlia ka jing syakem ki ka jor but ladang ipet ya ka statistik ru kat kumba penmi da ki board jong ka sarkar mekhlia yu iba ki brew I kumba kan angmi kisngi hamtam ki khun samla ki lanang ngop hau drugs but ka ni ki daw ke bang yimla banden kalong ba kumbang ngitip hapo mekhlia hadum tam don ka khat national drugs mulai no penjal se ba ki thung chani ka to kan tian rei ki bubu ni ka drugs kawan na sabab jong kiri ba na sabab jong ka jala ki kumta na kaliang jong seng ni la ajumut ya ka sarkar mekhlia khamtam du ji ni ong ba ladang ilala ban check ya kani ka supply jong udrok na sabar jong ka jala ba na sabar so gari le se kani ka jing ya khun je jing eksaj jong ka jala ka jongi persya ya udrok ane ta ka war on drug kan duna lani kan sukses na ublay kiyo drug na inaba mono banwan ra kini ki barsala ki wan ki kali ki wan ki ti kumtang ong ba kadi bandon ka proper mechanism ka proper policy ya kan di ban reduce ya kan di ka drug supply ong ru ba kadi bandon kan di ka surprise checking no nakapor sa kapor kanang ba la ban game ye kini ki brew ki ba wan ra kini ki drug sa ka jala ka ni na kaliang udiji ulaya thu ba ka mekhlia police ha kini ki sinem tam kalala ban break ya record jong sanpo tuli ki sinem ha ka badai bat ka jingyo kem ye ki drug ulaya thu ru ba kila yet chakmat ha ka ban don ka tu ka preventive measure lani kata ka jing don kam le se ban kem no lupa ye ki brew ki bala kerni ha kan ka jing di drop Kirikhat kari bhoi dorbar hapok kejingelam Presiden Pak Arbi Shadap minta kesengi ke arpo artrik nailar kilalek bani kendu bat pediang buram yau ar Brahma MCS ubala shimti kum additional deputy commissioner bat project director bertemai ke DRDA Ribhoi district. Hadin baladap pediang buram yau tei officer nakaliang uba Arbi Shadap habakrench kelak pathai kubor ulai ro ye kejing teri shitom u ar Brahma hakapor bo ulong BDO kum sning sin adi block bat kum u border magistrate. Kari bhoi dorbar kadon kecing kermen bahakani ke kinti kum u project director un sawanra shushu bon ki kampen roy hapo ke district.
Old young man. Not only that, sir. Yes. One more for you. As a token of respect. Love and respect. I'm so blessed and privileged to be, to be known to you, and I'm very happy, like to be, as an officer, and I've been 2 to 3 times back. It's all because Allah blessed me. Because like sometime in life, we cannot define our own way, but the definition, direction get from the elders. And our brothers, our friends have been always a guiding star. I thank you very much. At this moment of, I always cherish in my life. And it is not just a moment, it's a motivation for me to work harder. Thank you very much. Please. Tok Blashibun ya aplikasi media kibala yawan rangkat batngi hak step ka dari Boy Dorbar hak step kawan bani kendu ya Sar Raja Brahma hadin bu lawan join biang hangne kum edisi bat aga jurupor la ai ya kedan bu unbat ya ka kam project director jo dia ni bat ulong officer ruba ni ya dan bentak babun bagi kam ki babah ki baulo jigarap hak border bat hak jigarap ki kam skim runjo ya baul wan jang ne kum kari Boy Dorbar ni sudun kam hiban tempa ko songo yu te hak juga porru ni sutu bau de member secretary jong ka DSC apo jong ka district ke jongi hak snam ki balale mentaru sabat biang ya kan ka pos dan namar bagidan ki kam sateng ki bangilaya penduk yu hak ni ki haun usnam beladap nak menta ki pos bodan apo jong ka DSC apo jong ka Ribot district tinggi kuat banwan baniasya syai batu lagi ni ki pos ki baladap ban khot interview lano unai ki bakin pelai ya ka result jadi ngasa ka dalam wan bani kenduk bat nilayo jing syai no ba ya ka result jong ka DSC jong tu wala dem la kamno ula aitin yang ba un pelaj hapo jong mulai Desember mentau senam arpulai bat ngingit skam ba ulang ba kan jing wan jong ni hakan step ni la kentu yu ba un hampek ia kini ki samla ki badon hapo jong ka distrik jong ni te ya kata te ya ka bapas bapil ngim nut ngim ong mano bapas bapil tang hindrei iban wan akibat job lane kibala ban poi sia ka jeng job lane ban yo ya kata ka pos kibala penang kin long hitang nak menta ki samla ki berada pot do district jadi kata gamat ke bangiwan nang step te kum ka di Boy Dorbar ni ban paulo jeng smokeman bagi ni ki official jongi ngilaya poi langgom ni step wan hap jeng jeng bunkam hindai kilayawan kenang ngingi skam balong ba kan ke jeng wan jongi akan ke step kan long ke jementoi nak benda kun samla buat kabuat jam apa jong distrik kan long ke jementoi nak minta kisnong kitau nama long officer ubah juerap ya kisking ke babun bah kam tam menta ulabat ku project director jong ke hati ya apa jong distrik kita ke kam luan ke step disebut ke acuran kemaan nak yang jong hadin bangilaya keren de ulakular hiba ya ka result on penmi chua jong benai Desember kata kawai baru hak juga por uang kasimpor kendiat namar ba sidang don kini ikam ki happen baik ba rostat ta de ingit skam ba kata ka juga tu jongi ula pulari bakat bala namar ba ngila kentu yu ong bala lakum yang ki post ki bala ki de mani orong kita ki briwa po jong distrik ya kata le mo ule le uongi kumta pada kisnam ge bakaman suaru ngiale e ban penyo ya kibriu jo po jo district tingilaya ujor bun bah ki ujor jo ngiru tamin rei ula pentip syai ula ya tu syai ni ba ya ki pus ki balai hapo jo district ngiale akan balak ban penyo di samlai po district tadi kata ka syai kedar hi baya ki pus balai hari boy ontung dagi daki beri badan hapo jong Ribot district tang mereka roster hadukan no kan rekam ya kata tingin nut bonong lemar hang ni kidon ki garor kidon ki jakasi janti ajong ingin don kita bonong hadu bonong ba kan no ngin tikna ban yo ya kata ratio ya kata ngin bonong tang mereka pula ini ba un jelek kerbala un yo ya sistem district
Keseng Rangba Catholic Multi Unit Block E Bat B Bat Jong ka parish Lain Kra kalayo ikinongkit kam bethamai ha ka arpo arterik nailar. Lepin scam bat penkop bori kinong ilam bethamai da Reverend Father Bernard Lalu Parish Priest. Kipat ba Catholic Jong ka parish Lain Kra kilepin pau ke jingkmen bat jing sngongo ikinongkit kam bethamai. Kila ai ke jingkit bok ikinong ilam bat Reverend Father Bernard Lalu bikin la bantrai borba na kebenta ke burom jong blay bat ban syakri kipat ba Catholic hakani ke parish. Bat dak itu ki khobor ngila poisha ka bakun tat haduk pengdeshem yang kublish bon.